Kasorkar kala kentu juri ya baro kipai ba baki de bani simlang ka jing klip pe ngor khnang ba an omdon iwiru inong song snong ban saila ne pen khen ya ki kan don blabu kasorkar bat kaba khaddu kaba ngakwa ban kerpat kerpon ha kane ka thma jong ka jing yakhun sitom jongi nadu ka sorkar nadu ki borniam ki bor balang ki seng balang kham tam ki senjuk jong ki nong son snong ki rang ba snong ha ka wei pa ka wei ka snong ka bangakwa ban ong ha kane ka por ka long ngilai tre sitom lang hadu kan ni kabasa kalong satan ki pajba simet bakin sngau bha ban ya trelang bat kini ki bor ba pher na kabenta ban pentikna ba uneu knyang jingpang unnam sapret keleng saudong jong kejela ka jongi bat ka kubor ka bangakwa ban kerpat iki pajba no song snong wat ladangi persang na ka sorkar wat langi laya persang nadu ki bor snong ki bor thau ki bor balang ki bor seng balang barok wat ki long yi klong sem hanre lada don iwe na kalong yi klong sem ki ba saila ki bom ngap ki ba persang ban violet lani ban pen kheng ya kitu ki kendon ki ba ka sorkar na kapor se kapor ka bor snong na kapor se kapor ka kerpat ya ki nga ong pi lada don gi bakum kita nakaliang jungi ngim la ban ong kumnu ru nrei ka bang ngi kerpat hakane ka por kolong wat ailat ban don gi bakum kita haka yeng ka sem haka snong ga thau haka district haka jela barakawai to nginum ailat ban don gi breu ki bakum kita namar ki deban skutu lada ki violet lana ki pen kheng ya kini ki kendon nga ong yepi mdei su baki isi yeladi nei ki isi ya kayen ka sem la jong bat ki isi ru ya ka imlang ga salang bat ye ki pajba no song snong jong ga jela jongi barakoi kata kade ka kubon na kaliang jongi ka sorkar ka bangi kwa ban bat ka bakhaddu mentangan ye thu ipi ki jinga khun jongi na kaliang ka sorkar kawe kalong ngia khun kumno ban pentikina ban kobat ba une uknyang jingpang unnum sapret bat kabaar pat ke jinga khun ga bamenta kalong kabangi ong kastik kematisation kabadon kisnong kithau ki pajba no snong teng ki nyeu ben lane teng ki khen penban bakine ki bayo ya kene jingpang let's say mlong su ban ya bit mlong su ban ya keren ban ya khana mlong su ban ya yat ban ya yen mlong su ban ya tur kumne kumtai renga nga ong yepi na kaliang joko sorkar kale no ban ong bangin job yo ne knyang jingpang ladangim job ru ya kene ke jingmut ke jing perkat hakin nong song snong jong ke jela bakin pentikna ban sim bakani ke jingpang kamdei ke jingpang kaban long kaban don ke jingma hadu kata kaban ong bagani ke jingpang mla asu ban penkhia ban penkoi lenga ong pi kan ne ke jingpang ka sulong ka jinga per tan namarba kadon hakat ba kadang im hakamet jong utu bapang kakloi ban ya bit sekiwe pat de tang ita ba kakloi ban ya bit sekiwe pat hanrei kadon pat kapor ba uniu jingpang kum bala ong ki doktor ki expert nadu ka World Health Organization hadu ka jela kila kren syai balei bangi hap ban buri eladi halai jong i kamera namar don de kapor bat kapor kalong ka bakibu hadu menta kalong khat sausngi kabamut ba hakane ka khat sausngi uneu knyang jingpang un sayapno na kamet unu ubreu kanu kabreu kibayo ya une uknyang jingpang ngakwa ban pensyai bahai kan ni hakmat ki pajba no song snong nama teng ni snong kendong kam tame ni don bah kan ni jing sngoting ke jing sngo sumit batru ke jing artati ten renga nga ong pi ni pensyai na kaliang ni joko sorkar habangi keren habangi apil ya kan ni kalong ni apil da ka bangi tip
ya kabor jong niu kenyang jingpang bat nilayo ya ka advice naki expert ki medical expert ki jongi kabak barok kawi ka pertei ki keren ya kaju kasur kaju kanorim bat kata kalong une kenyang jingpang hadin khat sau sengi kabamut unsami no leniu sayap no na ka dukot met jong gitu ki bayo ya uneu kenyang jingpang na kata kadau ngada kerpat ki paj ba nong song be tong ini trailang ban pentingna kawe kalong ba unum sapret bat ka baar ba kini kinong pang ki bayo ya nu jingpang kilong hi tang ki bri ki basuyo ya ki jingpang bayong kle kum bangi ju yo ya ki jingpang na kawe kapor sya kawe pat kapor kita kidai ki ba ngakwa ban pensai hakmat jong ki paj ba nong song jong ki jela menta ka janmi